Pria subhai pi sajisian pat syagani ke program ke bangi khot ke eternal word. Parangit skemu blay un kurkhui pi lembaga di ke jing selok ke ktien ke jong blay. Ke mawa ke ktien ke jong blay ke don ye gon pentemai ke jumut super khat par pen khoj janga ba je pi par ke ktien ke jong blay ke long ru kum ke yit khmi ya ke bangi la ban yit ya la ke jong ke jing em lembaga ni ke ktien ke jong blay. Par hakri ke sngi ke kwa ban ai pi ke jing hi kai shapangki arjat ki jing start. Kajing start bakin jablay, but kajing start bakin jaksod. Lani gilab nong kajing start bakin jablay, kajing start kebawan ru nagadujok. Kan percang orang yang ni kajing hikai naga Shiti Jacob kelenong kebalai kedkot kebakatlai. Kaktiin kajomblay kasdang da kebakeli ni kajing keli. Uai ubastart but ubashempang hapadeng jongpi. Ni tips kem habadon ke jingkeli ke bamud ngidon kam menjubab bat kani ke jingkeli ke longru ke jingkentu ya ke bangin yet ya la ke jong ke jing em ha ke jing sngot ho ke jongi ha ke jing sngot ho jong ke perthai ni ju nyau ya ki bre ke start de haba ki don ya ke jing perkhat ke baklan ani ke bor jingket mau ke baklan ni ju nyau ya ki bre ke start de haba ki nang ya ke ban thao ya ke nugu nugu jing thao ke kerpang haba kinang ya ke ban le ke nugu nugu ki kam ke balong kerpang lese ki bala ban droy ke jing dro ki bala ban ruai ki bala ban thao ki bala ya ke ban le ke nugu nugu kam ke ba kham long kerpang ya ke khmat ubreu ni junyo ya ka ba kalong ke jing stan hoj ke taru kalong ke jing stan henry kita baro kilong ki jing ai ke jong blay Henry naga benta jong ke ni ke jing start ke bakaktian ke jong ke keli ke Bible ke yatho per ke Bible ke jubab ya ke ni ke jing keli da ke ba ongkum ni to unda penpau da ke jing long ba bha jong u ya kita ke jing le jong u da ke jing jamnot ke jing start kaktian ke jong ble ke yatho shapang ke jing start ba ke de ke jing penpau leng ba ke jing long de haning ni i ya ki arjat ke jing start Kajing start bakin jablay, but kajing start bakin jaksod. Ngini stang shuai ke bangin pet ya kajing start bakin jaksod. Kaktiin ke jomblay ke ong agar khat ke bakhat sao. Henry lada pidon kajing pihon bakthang, but kajing pen e sat ha ke donod jongpi. Wat yalam ler persha ya kajing shisha. Kani kajing start kamlong ke bawan hiar na jrong. Henry ke bakinja perthai, ke bakinja do, bat ke bakinja ksod ken. Kaktiin ke jomblay ke ong habadon kajing pihon bakthang. Kabamud kajing pihon ke bakrao, kajing bishni, ha ke donot, bat kajing pen esat, ke badairu kajing sarong. Kaktiin ke jomblay ke ong habangi don ye kini ki e baro. Kin mau bakata kadai kajing start bakin jaksod. Kabakin jado, bat kabakin japerthai. Bat ngidon kam ya kabangin keli laga jong gajing em. Yo abakum no syaitan u ai hanga badapi ya kum kata gajing start. Kabawan ra ya ke basneo. Kaktiin ke jong blake ong bakan ne gajing start kabakin jado, gajing start kabakin japerthai. Kawan ra ke dan puli ke khot ke bakan ri ong namar ha ke badon ke jing pi hon bat ke jing pen esat hangta ke don ke jing kiwen bat ke jing le basneu baro kaktiin ke jong blake ong ha badon ye ke ni ke jing start bakin jaksod kawan ra ye ke jing kiwen bat ke jing sneu baro kawan ja la ka long ha ke yeng ke sam la ka long ha ke imlang ke salang la ka long ha ke jing shakri blay la ka long ha ke nu ke benta habang yo ya kum kani ke jing start bakan jaksod kawan ra no ya ke jing kiwen ka lute no ya ke jing suk bat ke jing kemen bat ke jing man ba ha ke jing em gimde ban shim sting ya ke ne ke jing long lada kumnu kawan ha ke jing em ke jing syaitan yo ban bet ha ke jing perkhat ba ke donot ke jing gimde ban shim sting namar ke Bible ke yitho ling ba ki nuksa Yang ai fikin diat ke nuksa, ketin ke jong blay ke itu sepang usol, ubadon ya ke mensiam jong ke jing pihon, ke mensiam jong ke jing bishni, yau David,
Hau blei las dang ye ke ban continue David. Hau blei las dang ye ke ban kurkhuyu David. Ka tien ke jong blei kong kania ke jing pi hon, kania ke jing bishni ke jong Saul. Kalai lam u sha ke ban thmu ban penyap noru ya David. Kaya ko pelong iu buon perkhat ya ke ban shim ya ke jing im ke jong David. Kare ke jing bishni, kare ke jing pi hon. Tena tak daw ngim dai ya ke bangin shim sting. Na buon sen ki kam ki basni ki ba pau shabar ki sedang naga ba shapo. Sakawai ke nuksa ke tien ke jong blai ke thu shapang u Joseph bat ki hinman ke jong. Ki himen ke jong u Joseph ki don ke jing bishni ke jing pi hon ya u Joseph namar u yo ya ke jing ke ba kerpang na ukpa. Baram tang kata u Joseph yo ru shibon ke jing kerku bat ke jing pen pau na ublai lingba ke jing posneo kani ke jing pi hoin ke jing bishni jong ki hinmen ka plong ki ya ke ban deno yo para jong ki shari nong we ke plong ki bikin le ki ke kam ke bashar kai ke kam ke bam don ya ke jing perkhat ni ke jing sngolem la ni ke jing sngo snai ke dei naga daw jong ka minsim pi hoin minsim bishni ko seitan yo ban bed aga donot ka jong ki sakawai ke nuksa u Jesus Christ the Bible ke thu ba ki reunion ki la bishni yo Jesus namar lakintiu yo Jesus ka nam ke jong Jesus ka stang ban saprang bat I kumba ki reunion ki la dono e ka buram lingba naga daw jong Jesus Christ bakal ni ka jing bishni ke jong ki kala ya lam haga ba kila perkhat ya ke ban sanar panano yu Jesus ka daw jong ke jing sha sanar pana ke jong Jesus we na ka daw kolong ke jing bishni jong ki reunion tade na ka daw lagi don ya kum ke ni ke jing start bakin jak sot you don't come ya ke ban kala ke bamut you don't come ban sha yu tran pen khoj ngi da snam ke jong pada ke ju ko porngin pen thamai ke jing mot perkhat hakin cakap jong gajing start bakin jak suat leni gajing start bakin jak perthai bakin jak do idon kaman yo ika wipat gajing start ka Bible ka khot gajing start bakin jak blai tuginya puli kini ka pora gad khot ka bakhat nyo kaktin ka jong blai ong hinrei ka ta gajing start ka bana jrong ka mut gajing start bakin jak blai kalong ning kong ka bakhoi anda kum ta ka basuk ka ba sha jamnot ka ba nget ye kabadap da gajingis nei badda ki so babha kaba klem nyaw shiliang khmat bad kaba klem arsap kaktin ga jong blai ga kran chapang ka jing start bakin jablai kilong ki jinglong ki babha kila ye ka ban pen pau lengba ga jing em ga jonga ban jong pi lengba ga jinglong ki babha aku aban ye thui pi la pi don ye ga ni ga jing start bakin jablai ublai un kurkhu ye pi but pen longer jinker kuru shaki way tin ga jong blake on ka kinte ka start ka te ka yeng baru breu ba start ute ka yeng halor jong mau siang ba ka ni ka jing start ba kin ja blake on ra ka jinker kuru ka long yeng long sam ka ni ka jing start ba kin ja blake on ra ka jinker kuru ka imlang ka salang ka on ra ka jinker kuru ha ga jaka shakri blay rafi ko aban tip shu shapang ga jing start ba kin ja blay Jesus Christ will ban hikai bnya bad janai bha ha ka gospel ga jong Matthias ko nong ba san hadu ka nong ba nyo halor jong lom u Jesus Christ u ai ga jing hikai ha ga ba kibri kim pat ju yosngo menoru na gi reunion pat ga jing hikai ga ba compare ka ba longen ga jing start ba kin jablay na ka banta jong piru phila ban puli ga ni ga nong nadu ga nong ba san hadu ga nong ba nyo fin yo ga jing start ba kin jablay Ngits kem ubleun ai fi ka jinga ti hagni ka por shwai ka bangan pinkot ngakwa ye ka ban puli ye ka wena ka kular ka basngot nat habangi don ye ka jing start bakin jablay Tien ka jong blay ka ong hag stish kino rom gal nong ba khat riu ka khat ka ba khat khandai ka tien ka jong blay ka ong namar ya ka jing ka ong jong pi labna shiki breu baro ka snok men namar ka ta shapang jong pi hende nga kwa ye pi ban long ki ba start shisha shapang ka ba bha bat ki ba lui shapang ka ba sneo laringi don ye ka jing start shapang ka ba bha shapang kanu ka jinglong ka ba bha kadon ka jingkular hagi ba phila ban I ka khat ka ba arpho kidon artli ka jingkular ka ba ningkong ka Bible ka ong teu blai ka jingsuk un penluet jenshen ken yau soitan hapo ki kjat jong phi ka ta kalong ka jingkur khu ka ba ningkong angis kem
Pikwa ia gaban peluet no yau syaitan haki kejat ke jong Pikwa ia gaban job persya igi betap ke jong syaitan. Dan kaman yo ia kejing start bakin jablay. But kaba ar kejing kukalong kejinga ke jong Jesus Christ try jangi kan long lem bat pi. Lada pikwa kejing ke jong blay pentik na ba pidon kejing start bakin jablay. Di hagri ke por ngin let ye ke bangin ye duai. Lada kumno ngidon ye kejing start bakin ja perthai bakin ja do bakin ja ksoi. Ngidon kam ye ke ban kala ke bamot. Ngidon kam ye ke ban sya ye ke snam ke jong Jisu kan pen khoj ye ke jimut ju perkhat ban iPad ye ke jing perkhat ke bathamai ke balong ke jing start ke bawan na beneng. Tugin ye pelong ke jing duai hagri ke por. Try playing a duai na ke benta jong baro akiba shashkor ke ni ke jingi kai tintup yang ngaru bakran ni ke tien ngapdiang ke jing start ke jome barkanu ke jing start bakin jak suat ke ban weng no ke ban ja no na ke jing mut perkhat ke jonga bat jongi lang baro ka ngits kem a play man ai ngi ke bor ye ke bangin la ban yo ye ke jing start patang ke jing start play hi ngin don ha ke jing mut jing perkhat bat ka donut ke jongi bat ai boring ye bangin long ke start ye ke ba in long ke lui ye ke sneo bangit scam kani ke jing start bakin jak so kanum yo jaka ha ke jing mut perkhat jongi ablay da ke jing ai ke jome hangit scam ablay kin la banyo pediang ye ka menang hikai ngi man lagasngi ha ke jing lenti ngit scam thrai man ai boring ye bangin long kham khraru ye ke nong job kublai shibul mes ngo ke jing duai ha ke kerteng ke jong Jisu amen itu blay ke jing suk no rengkat bat pi ngin si syampat ha ke por amen.